Shwa bangin sdang ïaka kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ïaka ni ka channel, ban klik ya notification bell, pin yo kloy ki kubor na ka jylla. Nongshong shnong jong Ri-Bhoi mynta sngi kila Mih Ryntih ban pyndep ïaka hok ban Jied Nongmihkhmat jong ki sakhi Dorbar thawaiñ ke jylla bala sakhi ru bagi Paidbah kila sdang ban yang laiñ mynta sngi naduh kapon nyo baje mynstep bagi dan ru katto katne gicaka bagi Paidbah ki ban yang slam haulan namar ka jingthut jong ka machine thap Bun lagi Dukan ru kila Khang tala Ri-Bhoi District bat kat hadu ban penmi yak ni ka kubor ka jingthap vote karangya chat bat Iaid Beit Mih Ryntih Ri-Bhoi ban kinong thap vote ka Ri-Bhoi ki poi hadu nyo pulai point khat pra persen. Nade, angum no. Ikut empat yubril long bala menteri yang tahu Paidbah tu. Berdang dang Klang, dang lak mare marong, dang lak man kau bar. Jadi kendong ke surat barok. Đắp đồng sự quen của Sở Khai Tâm mà là do bản thép cái bút cái bên con tâm aka có cái ayu trong cái nông po konsumsi agar men ro ba barok kenya yawan ya thép ya cái bút ya cái mynta trong cái cement tang kini kintin ai khule. Little bit confused what to do, also don't know. It's opportunity to get a job because we are just a youth of this country, no sir. So need a job. Family problems so many. Improvement, it need to be improved some more because Meghalaya till it is illiterate, no. Some people are there illiterate now also. They don't went to school also. They are just staying at home, selling coins and all. So if they are studying well, then it will be better for them only and for us also. Yes, sir. Education, road, every facilities. The price of groceries is also getting higher day by day. So for us also it's difficult, no sir. Nah, kadai ke rukum jeng iman lah kasan snap. Ni setenat nama bang ikut ban yo tahu. Beri ubah kit ya ka. Iki jaj bendeu ki jongi. Ikut ai kino ru to ai bikin Gim sengaw ya kata ka jing job jing rem ndai bikin sengaw ya kata ka bikin ya tei lang ba Paidbah namar ba ni dijak bendeu jongi te ngai kumba kinang hiat asut tan ndai ni ta mengin tiu ceprang ka jing ya lam jong uwe ubriu lani ka we ka briu te min hadian ba layo ya ubriu te ni so thu ba sencha bahaya ka ri karat ka jongi ya ka konstituensi jong on hidup yo bagi hidup kiu seprang ndai kini bentar ngim sutu ke ke ba ni don ka percaya ndai tang maki ki bal Iaid ya kata ka jingyat ke ba san snem ki kam pyndep ki kam ki jam bat ki jing peniat ki bana jerong kim dei ban jelong ki ba ya bisni we ndai to ai bikin ya rakat da ka jing duai jengi ki riu temen bikin sengaw bagi don bat ni man la kapor ke jing Iaid ki jong ki tetang kata la syuban keren boleh syuban ne bo pernai kapan pau ju sungu eu blai bat ipi kum ki Paidbah joko jylla bat kerpang joko murai konsensi so ban mi thap le joko vut ban Jied ya kalau we bo pernai nam ta jylla ka Beit jongi mat nam ta konsensi ba kerpang bat bo pernai nam ta jongi barok Saya Paidbah kinang ngajung sania nama hakini ki sedam ki bala Iaid ngai ila usang bele bah ya kedong katani moh kalau ma apa sangkat bala buat ibut ibor moh badon halade bagi nong kesan bagi Paidbah ki bala Iaid sania ngai ila ya pusang kedong katani ngai kata ka jubab kata wan ka afterik nganget bagi fasisen kinang sania kata ka jung kai jeng ngai kalian jong
Nasukmen nilade ban penpau ba ngade ban pyndep eka hok nilade ka bangadon kumu nong tabut te nakalian junga ku candidate hagu jokopor candidate jongka National People's Party naka ten jirang constituency penpau ya ka jungblai ki Paidbah baro bat pangi ba ki Paidbah hi haka constituency ke jungi kilei ki kam ke ba ngi ngila dap tre hagini sansnam bat baro himinin ke ai ka sport ba biang ba klai funut baro ba hagini ka sngi hi baro kena jingkersan ya ka National People's Party bangai ba kalenti ka clear phanam ta ka jungi bat bangin yo ai ki jingjop dan brom haka atrik pau jing songu ya boleh try kenra ubalaya lam yang ilang baro bangilong kumne ko bangilong bat kum u emily wa ki Paidbah kila penjob yang naduh senam arjar khatra ngangit scam bahagane ka kentiru ki Paidbah ki bodon borom jong nongpo konusi baro koi ken ai biang ga jing kersan yang hagane ka kenti naga benta bangenio ban beteng ya jing syakri hagane ka konsumsi haga tem Ri-Bhoi ban haga jylla hi baro koi ngadon ga jing kermen ka ba scam haga ba ki jing syakri ki ba ngila persang ban syakri haki sansnem ki bala lej ki Paidbah kin don kar komperkhat aga bakin ailat biang yanga naga benta bangan mikmat ya ka kendai nongpo legislative assembly constituency but ngangit scam bagi Paidbah kan ai ka jing kersan ya ka parti UDP ka bangang mikmat haga neka snem but ru kum u syakri wala persang ban syakri ya ki kam ge beper ban pentikna bagi kam aga bedei bat ka tot ka khya ka pule ka puthi umdi ki lenti ki sengkin nang ta ki isu ka bedei bat ki nongrep ki jungi ka isu ka bedei bat ka lat yo kam yo jam jungi kun samla ki scam bagi jing persang ki bangin la ban buddin nang ne sakmat pada gejing kersan jungi Paidbah jong nong po konsumsi haga ne kesengi ngila ban poi so thong jong gejing job bat nga apil ki Paidbah ngai lade ngladep ban tap ya ka vote ku jonga haga ne step haga ne polling station hang ne apo paham lapong bat ngai aware ngai tentu ya ki Paidbah jong ka kendai nongpo constituency bakin snobha ban kersan lem yang ha ke ne kenti ban Mih Ryntih ban Mih Paidbah ban tap ya ka vote ka koridor ka jong pi ha ka shap jong ka bom ban ngit scam bada ki jing kersan ka jong pi ngin poi cha thong jong jing job